Ke kitab Exodus kelenong ke besau ke dekot ke baningkong. Ki kentin ki badan ha ke diga dekot ki ong kumni. Ti Moses ula yathu bat ula ong. Henry hakmi ken om yanget yanga limni sngap ya kaktin jonga. Nabakin ong utrai shim lami pau hame. Yangi ki bapuli yakani ka dekot kumtu baginang shipuli mentan. Yu i kumba kani ka dekot ke baningkong hi kalong sakaway pat kajing ai daw kajong Moses ba un yo alai no na kani ka jingkit kli kumba ublay ulapha ya u ba unle je kandu yo paru ba dihtimen kisan jongki Israel. Nangipet ba ihti kentin hakmi kin om yanget yanga. Kini kidi ki kentin jing pen artatin ki bala besu haki jingmut jing perkhan ki jong Moses namar ba sngo tikna lada un ko ngu ya ka jing pha ka jong blay bat ba un lek kumbala patha yu tip kita ki temen kisan kin yanget de em yu nang ta ubu shu shu se kentin nang tu limni sngap ya ka ktin jonga to kini ki kentin sngap ya ka ktin jonga kira piang syak tu ka jingjia ha kapor ka ba kitu ki Hebrew arngut kia kia kenat paramaki leni ki dana pring jong ka jingesho but how ba ulet ya kawan penya khlat di kitu ni i ba omdon weiru na pring jong kitu ki ba yesho uba pediang hun mensim ya ka jingle ka jong Moses timla laki ka jingjia ka belajia hashwa ka belama hal ka jong ka jingim bakan dangla ya ka ban penget ya Moses bakata ka jingko ngu ka jung kan yo ban priang da ka jinghun mensim shu shu Moses ubu pat dakini ki kentin wong lada mentakin ong utrai shim lami pau hame tekini kilong ki jingkeli ki bangila ban bu hangni ba Moses udon hapdeng jong kajing artin da kumno an pengen yakini kitemen kisan shaphang jong kajing syam kajong bat uni ublay lani ni yawe ti hakini ka kentin ke Moses ubo penarkam da ka kentin try lani yawe kam shimdei da katu ka bagi puli ka khot ka balai ngalong ba ngalong en rehang ni kawan hi da katu ka kerteng ka ublay utrai pen ithu ila kibrio ba utrai shim lami pau hame tekini ki kentin ki long ru ha kawai kaliang ki jingpan shu shu ya ki sabut ki baskem ban pin shisha balada en pen pau kita kini lada Moses hapan leng kemut kita ki jingle lani ki sabut kin pen tikana ba udai ublay hi ubalada mi pau shisha ha Moses bat baulap ha ma Shaki. To kata kalong ke ba shu i ha bangi puli ni dekat ke baningkong. Tu yop hidan ia yang tu ke dekat ke baningkong. Kawai syo mut ban penbet ya kai ba piong mene mene piong ba ka khot ka balai ka ba ong tu ka jing ka teng jo ka ti ka di ka nong ka balai ma ta lagi ong ha ke nong ka balai ngi kan ma ka jing kren ka jo Moses ba uta usuru ba mi apa deng jo ka ding kalau detail ba ka jing kren ka nong balai nom phai dien sho hang ne ngi i ba Moses upen phai nia yauta o bakren i o na ka ding ka ba hang ni uwan ra ya kata kacing perkhat kaba dan ya kacing saus kem na ladi par hang ni ngina arman ong bong Moses uklet bu ya keren bu uni utrai bu ubelai ubolong bodan ni kabor halo ke baro kani gadai gadak ke jong Moses kaba upersyang man kedat ya ladi man lat na mission
to ginya jam no su dekat ke baar mo. Ke dekat ke baar, ke don di tu kikentin. Ti utrai ula keli u ke ai kata ke bahaga keti jong me. U ti ulayat hu u dingdu. U dingdu usulong hi ujat ding ubalada utu nong ablang berat umpenan kam ulong hi ubamentoy ada udon haklau lan udon hang no hunuru henry uni kajing penan kam yudi uding du kalong betik tang nak benta bancarai ya kilang berat banyarap iki baki kinum sakama lenti lani bantan iki habaki don hakan udu kajing ya sakama naka lenti ya lembat la kajongka kenhun ti kajing keli kajong utrai yu moses ke ai kata ke bakti jong me padu moses ujuba uding do long ka ba pen perkhat tingi hang ni ka long lada nakadhot ke baningkong moses wong ba utrai shimlap bi pau ha me te ke ai kadak ka ba ublei un pensisha te ka wei ni kidak ka balong senlar hang ni ke dei be dakata ka badan hakakti ke jong moses si udieng syarai langbrot beniu ni u dingdu umde shandu mo niu di dingdu ti kumnu utrai un penan kam yau ni uding ubam i mentoy nrei u ilong pade uba doni ei kum u atiar ubarit hak samti ki jong u moses tengin sei pet ke dekat ke bobot kong kumno ti pidan ni dekat ke bar kata wa pi ong pi mo chuban rap long kani khot ka ar le thu yangi ba uta uba kren bolong try ba uplay upanan kam na ka ka ba moses sudan ya kwa pi matai kam pen pher hundian ama pi ong mau niu di uting do om le shando la man pen matai hundian nama ki bar snap kin songko ya ka jingmun u ding du u long bai ku utu kum u ding u bajro u bala ban krisyan hakayat ke yang hapadeng ka that ke jerem bat u long ru na nang tai na khli u bala ban pen khun pen kedor khanang ba kan suk ban beno ikilang brot na rendang ban pen phai la dakiyat sakama kat ba u shandu pade ude uding u balingkot u baki jupunan kam kinang ablang brot ban ya da ya ladi lani banya da ki kan hun na kini ki merat ki ba penjat ya ka kan hun lang brot kemuk dui kun jadi tangon lani uding u ban ya da ki te hagni hani kan ka ba ar ka keren betang syapang jong u dingdu ka ba mot be benong ba ulong udak ban yang ban pen i ya ka jinglong nong up lang brot tang ita hi ba don ni kawan pensyai ni ah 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 tadam don syu ngi jam su khot ka balai ta ka khot ka balai hi don hi dikentin ti ula ong tu bret ya u ha ka khandau bat ula bret ya u ha ka khandau ti ula kala beseng bat u moses ula kiar no na u ka jing ong ka jong trai yau moses ban bret yau tau ding do ak khandau ka dei ka jing le ka ba jam am yu moses ban ne namar uding du dei uta uding ubakor do ke ladan de ka ksiat ani ka ai ban bret akan do ngam tharai moses unnot andai namar bulong uding du uding up mancarai kilang berat ban bret akan do kam ladan jing yu namar lada umbat itu uding du ulong ubam mentoy lada bret akan do ladangi ong beda kentin ke basyai ban bret be hak akan do kamlong ka bajuat yu Moses. Bat abo lah ko ngu. Ban bret eu ni uding do. Nyu i ba uta uding ubalayap. U im bat ukeladur syaka jinglong kum u peseng. Uding do uding ubayap. Mentan telah peta ublay ban bret yu khendau. Uta ubayap u im
bat ukala persen. To namar bingla ikan du teng ha kitab Genesis phang jong persen. Yu I ka jinget hu bau persen ulong wasian ki kinjamrat baro. Bat na ki jinget syam jong kibriyo na ko ikapateng siya kawai pat. Ka jing yu I yu persen hi ka pen iknying bat ka pen mi yang kriat ru ya kitu kibla mat ya ka jinget syam bat persen. Ti kibla yu I ya ka bi ka jong persen ka bau pu ikibriyo kila bendon kibla yap ru na ka jing pu persen. Ti ban yu I kum hakani ka jaka bauta uding du ukelap sen wat Moses lu lau uslur kat ba uslur henry persyang hi ban kiar no na uni u ding du ubala kela besen ti kan jing kiar tingi song thu hi ka jing siap tim yu besen ti hato kani kadak jong ka jing kela besen kan dei mu ka wei na ki jing pin shisha ba ublei u ai ha Moses ban pen I ha kini kitamen kisan ba utrai le ni biawe le ni Jehovah ulami pau shisha ha Moses ba upha yu shekiniki temen kisan jongki Israel to hadu ang tu shwa be phidan ni ai ban matram akan khot ka banin kong ya kan ngum kadi ka jing persyang jong Moses bon lan na kadi ka mission te namar ba upen ini aku ta ni yu I minta ka khot ka balai u ta u bakran u bolong trai ba ulei pedi dak kam de sedang pedi dak kam pan pen kala besen yu dieng kadi ka kam bat kadi ru ka kam ka bakla na lengo bang ni ba upen kala besen rakwaan pen ida kam kat ublei tu lan kala itu dindu lan makla di wejum kala ro andre pen kala besen de ujin thau bangi ijili bala dangi phai sha Genesis ngi kan mau de besen obawan man penjot ya ka cing mu Adam mat ka in andre mentah ni ublei upan kam do ni ujuk besen yi ya udeng pen kala besen kani ri ba banga ki perkhan balik umpan kam balik umpan kala di wejat jik pen kala balik udah pen kala yo besen makanya ke jumpan kelaro syai ba kalau bohong berat ya u ha ka kendo mod berat ya uding do kendo kalau mod anda Moses ulah berat ya uding do ka kendo de yang ta ba ta uding do ukulab sen kalau mod ka jing pen kelab sen ya uding do ka David ka kam ka ba ta try ba ule ule naman daw la berat ya uding do ha kendo de yang ta ba u sakla kelab sen maka de ka bor ka jong belai kani ri pen I ka bor ka jong belai but kajing Moses lo kiam no kadai kajing pen I ba Moses utien but umut ban phet no sa jingai tadi ban phet jendu no sendan ni kai nau ni sen ta kan long ka shutap tang da ke jing bamla ban su thu balei ba utrai bo blei u bu kala besen ki pi ong ya uni u ding du to ya kata te ngimla ban ong le se kin sadon ha kini ki lenong ki bobot andala pensisya ya kan ki jingjia yo kidon ki ki ba kodor ki bagi nyo nang ta ti ya menta hi ngi syakut pitangan ngi mo ba uniu ding du ba blei wa tha u la klap sen bat Moses kiarno to da phim dan yesu ngin jam syakani ka khot ka basa